Ka ophis jong kaseng National People's Party NPP kabodan halachumer Shlong, but ka ophis jong ka SE PWD Roads Nongstoin West Khasi Hills, kila syak kawang dagi petrol bom haki runar ki bom lakban ithu, hakamit jong ka arpho tarik but ka step jong ka arpho tarik nailar. Ki pulit ki athu ba ka ophis ka NPP kila syak kawang dagi arta dagi petrol bom haka step singi thok diang hakapor kumbasan bajemen stamp. Layat hu ba way na kini ki petrol bom ula bethei kat ba way pan shim la bethei satya. Haka ni ka jingjia kam shim la dan satya ka no ka jingjulor. Ki bor pulit haringkat ka kinhuan forensic kilawan poi mardor haka ni ka jaka bat lumi ki saki satar nakabenta ban penong ya ka jing token. Kat ba Nongstoin ki runar kila kawang petrol bom ya ka office ka PWD haka met jong ka sing palai balala Henry kamsham na dan ka no ka jingjulor. Ki pulit kila register case halor kini ki jingja bat ka jing toket kala ya shakman ban yo kyame ki beriu ki badan kti. Hashlong ki pulit kila pynkhlain ya ka jing pahara bat penlong ka jing talasi ya ki kali kenthop ya ki arshaka hakaleng ki jaka hadien ki jingja jong ki kam thombor. Ya ka jing pahara la pynkhlain ya ki than Khyndailad ban pentre kampura ya ka kendon Shispa and Repulai BNSS kabakang persya ya kino ki jingat pat ba bat ki jingai ki shong klan mengor. Kibor district la penjari ya ka hukum hadin ka jingyo jingtip baka KSU kadan ni ka jingtmu ban penlong ka jingai ki shong klan mengor ha Khyndailad. Nalor kibor pulit la pen up route kibor pahara RAF ki kali ki SOT haringkat ki kali pendip ding ha ka jaka ban khanglat ya kino ki jing pen khan an. Gua di sini kan?